Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakhrdog ying jongpi Unong yalam jong kaseng Congress uba Vincent H. Pala bat ubalong ru UMP jong Shillong Lok Sabha constituency ulaong baka jeng terwa jong ka sarkar jilla ia ka sarkar pedeng ban penrung ia ka ketien khasi ha ka khernet ka bapra jong ka riti sanchar jong ka ri India le se kandang khamsimpor sakat to kat ni wat la kaladon ka jing pen biang bat ka jing bot din na ka sarkar jilla bat nagaliang jong ka khasi auto society ban pensngo ia ka ni ka jing dawa ha ki tendong skor jong ka sarkar pedeng lakum bakat to kat ni snem shushu ulo ongru banagaliang ka jong uru ulo bot din bha ia ka ni ka kam da ka ba pensngo ru hakmat ka parliament ling ba ka private members bill hadin baka yeng dorbar thau an jong ka jilla Meghalaya kala menjur da ka resolution ban pensngo ia ka ni ka mat jing dawa hakmat jong ka sarkar pedeng tin kasi kila bodden la aslam nagalian jong ngala introduce ya ka bill private members bill mala tho cha ka government menchwa dangdon ka congress singsha sak la ngi la de banyo ndre ki ba kwa ban ru ha ka hdl kamde tangki kasi bat ki ki kitin bat ban ru ha ka hdl di ban don ki publications ka nungut ki bakran ka nu ki area ki chaka bat ki institute recognized bat kum ta ter te ngapun pa go ji sungu ya khasiat association kawai na ki radba ban yaki nam taban penrung ya ten kasi kala tristom kumbalong menta imat la jan baro ki chimran kam jong ka sarkar India kila biang kat kum gijing itu jong ba arab inga ba kila pembiang lut iki kwaris na dong hadong menta trai dang apps tang ya kapor ten liang jong ka sarkar kila pha ka resolution tengah try ba kumbalong ta barok ba kadi na kaliang jong ki ruling ne opposition ne bat kinami kmat state bat nga senta ni trelang na menta ban penyo e ten kasi bakan rung hapo ka hdl mana kani ngadang dato biang ngadang request biang hapo parliament ki dan bunjait ki jing request ka wei baking ong ka rule ba 377 ngadang le ka 377 te nana nagi tho ang tu ki sapan report kin sa pang baka file kan don ka movement kumbalong mata nga tristom re ka don ka limitation yang aro kamde kam syong hanga namar ba kibon ki jingdan kam iso to janga nga try kalaban simpor ka syong ka sarkar India re na kalian juga keten kasi kala biang ba kan recognize ka sarkar try ka jing simpor ngan donot bang hado kanu namar ka don ka committee ba ka sarkar ka set te ka syong lanu ka syong committee lanu ki examine andre jing pe janga kam de so ban simpor ka kerman skam ba kan sapoy ka por ba kan sa yo e ka recognition